ban wanrah ïa ka jingïeit ïatylli hapdeng ka jaitbynriew hi baroh kawei bad ban tih bniah ruh ïa ki jingeh ba kum ka jaitbynriew ka don, khnang ban lah pat ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ban weng noh ïa ki. Na ka liang ka All Meghalaya Karbi Association lane AMKA ka la pynlong ïa ka All Meghalaya Karbi Association Conference 2009, kaba long ruh ka sien kaba 43 ne ka jingïakynduh lang kaba shisien shisnem kaba la pynlong hapoh ka shnong Belkuri, Ri Bhoi District. Kane ka jingïakynduh lang ba shisien shisnem la pynlong ar sngi kynthih, ha kaba ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïakynduh lang jong katei ka jaitbynriew Karbi ka long ban ïoh ban ïatai ïa shibun ki kam kiba ïadei bad ka bha ka miat bad kumjuh ruh ka shongsuk shongshngaiñ. Khamtam eh ruh na ka bynta ban kyntiew ïa la ka jong ka jaitbynriew kaba dang rit paid hapoh ka jylla Meghalaya. La pynshngaiñ lang ha kane ka sngi da ka jingdon lang ruh da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency, uba la long kum u kongsan. Ha ka jingdon lang ruh da u Bah B S Teron, President ka AMKA, u Bah Dhiren Bey, President ka Karbi Student Association hapoh Meghalaya, ki rangbah shnong, ki nongkitkam ka AMKA, lem bad ki hajar ngut ki paidbah jong ka Karbi kiba sah hapoh Meghalaya. Ha kane ka jingïakynduh kaba 43 ka jong phi, ha ka jingïaid lynti jong ka AMKA naduh snem 1975, naduh 12 tarik April, ïa kaba la thung, la suit, la shor hangthie ha Rongjari. Ngi sngew ban ai burom ïa kito ki rangbah baroh kiba la don ka bynta kaba khraw ban ïalam. I Maheh Doktor D D Lapang iba don bynta bad phi ha kito ki por, lem bad kine ki rangbah ki jong Bah Bir. Nangta kine ki rangbah kiba la leit noh na ngi, i Bah M S Bey, i Bah Jirowel, i Bah Siro Makro, i Bah Khoda, i Bah Hing Timung, i Bah Bir la dep jer kyrteng mynne. Bad ki don ruh kine ki rangbah kiba dang don bad ngi haduh mynta ruh, kiba dang ïai shakri, ïai trei, Bah Milsing Makri ruh dang bakla dei wei ki por. Bad kine ki nongkitkam kiba dang don haduh mynta, kiba dang ïai pynim, ba dang ïai kyrsoi ba kane ka association kan ïai im bad ban trei na ka bynta ka khia ka shon, ban trei na ka bynta kumno ban wanrah ïa ka jingïatylli, ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ki nongkren ba shakhmat ki la kren shibun kiei kiei. Haba ngi peit ïa ka motto ka jong phi, ka theme ka jong phi ha kane ka snem, ka long kaba ai mynsiem haduh katta katta, kaba dei ka dak jong ka jingïatylli. United we stand. Ka jingïatylli, unity. Namar kata, kum ki paradoh, parasnam, para nongshong shnong, ka long kaba kongsan haduh katta katta, ha kaba kumno ba ngin pynneh ïa kane ka jinglong, ïa ka jingïatylli, ka jingïeit iwei ïa iwei, bad ba ngin nang lah ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, khamtam ha kane ka juk ka jong ngi kaba mynta. Ngi la ïohsngew ki jingkren shakhmat ba bun ki raid kiba don hapoh kane ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi, kiba la nang klet ïa ki jingdonkam kiba bun ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur lane kiwei kiwei ki jingdonkam. Ka la dei ka por ban kyrsiew thiah ha kaba baroh ngin wan sha kawei ka miej ka jingïatylli ban pynkhlaiñ ïa kane ka association. Ka dei ka jingkitkhlieh jong baroh ki raid bapher bapher kiba don hapoh kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kiba don ka jingkitkhlieh kumno ba ngin wanrah ïa ka jingïatylli hapoh kane ka shnong. Ngi sngewtynnat ban ïohsngew ïa ki mat kiba phi la ïakren mynnin, ba Owen la dep ban pynsngew ïa ka resolution kaba phi la shim na ka bynta kumno ba ka AMKA kan lah ban trei ïa ki kam na ka bynta ki jaitbynriew Karbi kiba don hapoh Meghalaya. Ngi tip ki jaitbynriew Karbi la nang roi na ka por sha ka por, kiba nang kiba stad ki la nang mih, ki riew shemphang ki la nang mih, ki samla kiba shemphang, kiba la don ki jingpule bapher bapher ki la nang mih na ka por sha ka por. Ngi kitbok kitrwiang ïa phi ba to nang kiew shaphrang na ka por sha ka por. Ha ki jingnang ïaid jong ki por, ka long kaba donkam haduh katta katta ryngkat ryngkat. Haba ngi ïabeh ïa ka jingstad ha kane ka ri ka jong ngi, ngi donkam ruh ban ïabeh ryngkat ryngkat kumno ban pynneh pynsah ïa ka jingïatylli, ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Phi la mention mynne na ka liang ka jong phi ïa ka jingdonkam ban don ïa kane ka cultural complex, ka long kaba kongsan haduh katta katta. Na ka liang ka jong nga kum u MLA jong ka Nongpoh constituency, ngan don ryngkat bad phi, lada phin ïasyllok bad ki nongïalam ba phin identify ïa kane ka jaka, la ka dei ha Umwang ne hapoh Pyrduah ne ha Plasha, hangno hangno, ngin shaniah ha ka office ba phin identify ïa kane ka jaka. Bad na ka liang ka jong nga ngan sa ïarap kyrpang na ka bynta jong phi kumno ba ngin lah ban pynitynnad ïa kane ka jaka, bad ha kajuh ka por ban shna ïa ka kynja permanent podium kaban pynsuk ïa phi ba phin pynlong ïa kane ka conference na ka snem sha ka snem. Ka dei ngin ïoh ïa ka ba ngim donkam shuh ban shna ïa ki pandal kiba kum kane, kan long ka permanent structure ha kaba man ka snem kum ka AMCA phin lah ban ïakynduh ha kane ka conference ka jong phi ba ngin ïoh ïa kane ka permanent podium. Kane ka conference kumba ngi tip ka banner, ka dei ka conference lane ka annual meet kaba 43 snem. Bad kane ka conference ka ju pynlong na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Kawei ka long kum ban kyrsiew thiah ïa ki jaitbynriew Karbi ban bat la ka jong ka riti ka dustur. Nangta khamtam ïa ka khyndew ka shyiap. Namar la jan baroh khoit ki Karbi kiba shong ba sah ha khappud area ka long kaba ma haduh katta katta. Lada ngim long kiba peit ngor ka mut ka encroachment ka lah ban ïa ha kano kano ka por. Dei na kata ka daw ha man la ka por ïa ka jingkren ka AMCA ïarap beit kane ka issue jong ka border ban ïada ka khyndew ka shyiap ban ym die kulmar lane ban ym ailad kulmar ïa kiwei pat ki bar jong ka jylla ban wan shong buhai shnong ne ban wan rep lane ban sdang kano kano ka kam. Te kiei kiei pat ki rai lane ki resolution ba phi shim ha ka jingïalang ba long hynnin ka sngi? Mynnin ka resolution kaba ngi shim ka long, kawei ka long shaphang ka Scheduled Tribe. Namar ha ka state Meghalaya jong ngi la ithuh ïa ngi kum ki Mikir ha ka list jong Scheduled Tribe, ha ka serial kaba 11 ka dang, ka entry kaba 11. Katba ki Karbi kiba shong ha Diphu bad North Cachar Hill ki la pynkylla. Ka jingpynkylla ka kyrteng jong ka district ka Karbi Anglong la leh ha ka snem 1976 na ka Mikir Hill sha Karbi Anglong Autonomous District Council. Bad ka jingpynkylla ka kyrteng jong ka Scheduled Tribe na Mikir sha Karbi la leh ha u snem 82. Te ka sorkar India hadien ba ngi la ai ka petition, ka sorkar India ka la ithuh bad ki la pynkylla na ka nomenclature na ka Mikir sha ka Karbi. Hynrei kata ka list kam pat poi sha ka jylla jong ka Meghalaya, jong ka sorkar Meghalaya kam pat ïoh. Dei na kata ka daw mynnin ïakren ong ba ngin pynsngewthuh ïa ki paid nongshong shnong mynnin ong ba ngin don noh ka jingkynduh ïa u Chief Minister jong ka jylla jong ngi Meghalaya, khnang ba kane ka political department kan lah ban leh ïa ba donkam. Namar ngi dei ki juh ka tynrai, ki juh ka tynrai, juh ka jaitbynriew. Lada dei ba shong ba sah hangno hangno ruh la khot ïa ngi, ngi khot ïa lade da ki Karbi. Hynrei ka kyrteng Mikir, ka kyrteng kane katai ka mih da ka jingkhot jong kiwei pat ki nongthoh kot khubor, ngi lah ban ong lane ki nongthoh kot hyndai.